Iro try para bangit baik kinmen ki baik how try Jesus Christ ko kilong kapa kilong kami ki khon samla kan thaibat shenram ublai i yafi ublai i yanga ngalong kumne filong kumne dega jing singosen ai bat dega jing isnai ka jong try una ublai bangi syakri ulang ublai jang ka jing suk ublai jang ka jing kemen ka jing suk ka jong ublai bat ka jing kemen ka jong try ula pen krek na ka banta ka jong pi ka jing pen krek ka jong try kalang ka ban ai pi kata ka jing suk ka jong o ban ai pi kata ka jing kemen ka jong o ublai kwa ban bu ingai pi ka plan ka jong blai ka jing thmu ka jong blai ye ka bon bu ingai pi ha ka jing suk ka jong o bat ha ka jing kemen ka jong o kane ka por ka bakenta nga kwa ban ong ipi ngai kan du ipi ke long kapa ngai kan du ipi ke long kami ngai kan du ipi ki khon samla ha kane ka por leng ba kane ka YouTube channel bat ka jing kan du jo ngai ipi kalong ka bangan duai na ka banta ka jong pi ye ka bangan kershan ye pi ha ka jing duai ha kane ka por ka bakenta ki mat jing duai ka ba mun sim utrai ubu ha ka do not jonga ka bangan duai ha kane ka por ka bakenta ngan duai na ka banta jong pi ki long pa ki long kami ki khon samla kan patient rang kita ki bam dan jing sok ha ka jing em ka jong pi ki don na pedeng jong pi ki long pa ki don na pedeng ye pi ki long kami ki don na pedeng jong pi ki khon samla baga jing em ka jong pi om dan ka jing sok baga jing em ka jong pi mat tang ka jing khuslai baga jing em jong pi mat tang ka jing singosi baga jing em jong pi kendu tang ke jing ka jing em jong pi ka don tang hapdeng jong ke jing yale ka jing em ka jong pi don tang hapdeng jong ke jing jar kene ka por ngakwa ban ong pi ngan kershan pi bat ngan pendam ka jing duai na ka banta ka jong pi pediang ne em ye ka jing duai la pi pediang nga ya wer pi sngoba shim bentalang bat nga ban ya duai lang ban shim bentalang ban ya duai lang shong ha jaka shong jong pi ha kanu ka jaka ka fidon utrai tip ye pi utrai yo i ye pi tip ne em ha ka tu ka jaka ka fidon utrai yo i ye pi utrai tip ye pi ngaro ngan kershan ye pi ha ka jing duai ngan pendam ka jing duai na ka banta ka jong pi ha shua ka bangan duai na ka banta ka jong pi nga pediang i ye pi nga pediang sngo bai pi dega jing i ka jong try dega jing i ka jong belai ha ka kerteng ka baem bat ka badan ka bor ka jong try jing belong Jesus Christ nga ai ka belai i ye pi yo wai po wai baro ki ba shim banta ha ka ni ka por ka ba kenta nga kan tu i ye pi nga ya wer i ye pi ha shua ka bangin ya duai tungin ya snap tungin ya sha skor ika ktien ka jong belai ka bangan puli ha ka ni ka por ha pedeng jong pi ka benta na ka ktien ka jong belai ka banga ko don ban puli ni ka por banga don ban pen sngau ha pedeng jong pi pila ban shim ka bible jong pi pila ban ya puli lang bat ha ni ka por kenang bakan long ka jingkar khui pi kenang bakan ka ktien ka jong belai ka dia ban kar khui pi ba pin yo mat ka jingkar khu ka jong trai lang ba ka ktien ka jong trai shim ban tabat nga ha ka ni ka por kata kadai kalong ka banga kwa ban puli naga sam lai pu ar ka khat ka ban yaw ka ktien jo blai ko ang kumne melong ka jakari jonga men ri yanga na ka jenjenjar ko kilong pa ko kilong mi ko ki kun samla kan thai bat chen rang ka jing em jong pi don hap pedeng kata ka jing em bam ju mat ika jing sok bam ju don ka jing sok bam ju don ka jing kemen bam ju don ka jing hun ha ka jing em ka jong pi tip ane ka por ko ban ong pi la da pi kwa ban yo light no nakine pi tip ka don ka jakari ya fi ka don ka jaka ya pi ba pin ri ba pin yo light na ka jing em kebadap tang da ka jing sngosi badap tang da ka jing khuslai kebadap tang da ka jing pang mensim kebadap tang da ka jinjar kebakendu tang da ka jing kadon ka jakari ya fi
Sngap aktin jong belai ka angkum ni. Melong kajakari jonga. Kajakari ya pi. Kajakari egi kalau. Hau belai. Hau belai. Ko kinmen. Ko kipara. Ko kilong kapa. Ko kilong kami. Pimat ki jinjar. Pi kendu iki jing sausi. Pi don na ka jing pang mensim. Pi don na ka jing ek. Hau pi mat ka jing pang jing stom na khat met jong pi. Pi kuslai. Pi kendu kata ka jing em jong pi tang ka jing ek. Hai ngasam jong pi. Bam don kata ka jing siau thu jing mot. Pi don ka jing pang mensim. Hau pi pai chikun ki kti ka jong pi. Kisah kemah. Pi pai shalade. Pi i lade. Kebadap tang dekat jingpang pat ke jing stom ke dekat mat jampi. Pi don tang dekat jing em. Bam dan jing so. Bam dan jing hun. Bam dan jing kemen. Kalat ya pi ko kelong kapa. Kalat ya pi ko kelong kami. Kabu ya pi ko ki kut samla. Kajakari ya pi kalau. Hau belai. Hau jiso. Sngap ngan pulih biang. Men ri yang naka jenjenjar. Men ri yang naka jenjenjar. Kata orang ketin jumlah. Lada pi don ke GM kata ke GM ke bamdan jing suk, bamdan jing hun, bamdan jing kemen. Lada pi ri hau belai. Ublai uri kendong ke GM jumpi. Hapdeng ki jenjenjar. Aku abad ong ifi. Hapertai kenika dok buka bagi em nginom light naka jenjenjar. Nginom light niki jing ak. Nginom light naka jingalak. Om dan jing suk haka pertai. Ki breu ki wat ika jing suk haka pertai. Ka Bible ka om dan jing suk haka pertai. Ujisur ukuran uang ba hapertai pinyo ka jenjenjar. Pulih kata pinlap. The gospel jang uyonis kadriu dekat ke balai pelai. Ujisu angkum ni. Ngala keren ni kini ke api. Ba pinyo ka jing suk anga. Ha kata ke pertai pinyo ka jenjenjar. Tolong slor pi. Ngala job ika pertai. Ujisu ha kata ke pertai. Pinyo ka jenjenjar. Sngau tu. Ha pertai isngau tu. Ka dontang ke jenjenjar. Jisu Quran na gospel jong Matius cipil nong dekat ke balai pesau ong ba. Wat mot pengalawan. Man bu ke jingsuk ke pertai. Henry kawai. Jisu long usim jaga jingsuk. Ngitip lada wan usim jaga jingsuk. Bat kata ke jingsuk jong syam bu ka pertai. Uang ngam syam lawan ban bu ke jingsuk ke pertai. Uwan ban ai yang ai pi. Keketian jong bakalong kalenti. Ban penpoy yang ai pi sika jingsuk ke jong. Haleluya. Ujisu wan ji diga sla khandau pertai. Uwan ban pen ilenti yang. Uwan ban pen ilenti ya pi. Uwan ban kedeu lenti yang. Deka neka ketien ke jong. U ai yang ai pi. Banginang ban yai. Banginang ban yai. Neka lenti ujisu. Nang ban but ika lenti ujisu. Nang ban kok ngok ia kalenti ujisu. Kalenti ke jong ujisu la dengi yai la de piem. Pin poy ka jing sok ke jong play. Ujisu ukuran na gospel jong uyonis kat sau dekat ke banriu. Ngalong kalenti ka jing shisha bat ka jing emde. Om dan ubawana kupa hari tang danga. Una ublay bangi syakri. Ublay jong ka jing sok. Ublay jong ka jing kemen. Kani ka jing sok ka jong. Kani ka jing kemen ka jong. Ula ban kret na kaban taga jompi. Ika ban ai pi. Ika pinyo pediang ru ika. Ika taga jing suk ka joplay. Bat ika jing keman ka joplay. Haka ika dok ka pim. Pim syam ka jing suk. Pim syam ka jing hun. Pim syam ka jing keman. Haka ika dok ka pim. Pimat taga jing pang. Pimat taga jing shitom. Haka ika dok ka pim. Pidon taga jing Don tang ka jing yala. Hari ka dok ko PM.
Piu i ke ing kasem jong pi. Padap tang kata ka ying ka bom yes ngau thu jing mon. Ke man sim jong pi kapang. Pi don kata ka jing pang man sim. Hau pi shakrio belai ro. Ki nong shun ki ker sau dong ye pi. Hau pi i yo try. Ki jing ke pi kendo. Pi im ke lenti ke jong try. Pi yai ke lenti ke babha. Heri ke nong wat dau. Ki ba kram dau ye pi. Ki ba kran ben ye pi. Ki ba isi ye pi. Hakado pi mat ke jijar. Hakado om tan jing so. Kini kado ke bagi em. Kini kado ke bagi em. Pi mat bet ke jing pang jing shtam. Hari ke jakari ye pi kalau tang hau belai. Mat hapdeng gi jinjaro. Lalu pi ri hau belai. O belai ri ye pi. Ri ye pi ang aktian ke jong tra. Ko ke long pa, ko ke long kami. Ya ko ban ong pi shua bangan duai mata jong pi. Nado mata. Berat no kani kajing em ke bam dan jing sok. Berat no kajing em ke bak khuslai. Berat no kajing em ke bas ngausi. Berat no kajing em ke pi don tang ka jinjar. Wan ban IT hau jisu. Berat hau jisu. Da ke berat halor jong. Ika jing khuslai jong pi. To tip ialah de. Uba sumar ya pi. Uba care pi. Uba da ya pi. Utrai Jesus Christ. Lalu pinang ban IT u Jisu. U Jisu ri ya pi. U sumar ya pi. U care pi. U da ya pi. U kedop ya pi. U tum ya pi. U rak ya pi. U buri ya pi. Habok kita beniam ke jago. U Jisu i ya pi. Tenado mentah. Habau Jisu don haga jing em jong pi. Habau Jisu uyok jaga ga jing em jong pi. Pin yok ma ye ka jing sup ka jong Jisu. Pin yok ma ye ka jing kemen ka jong Jisu. Haga men sim ka jong pi. Haga men sim ka ba shisha. Pin yok ma ye ka jing hun. Pin yok ma ye ka jing sup. Pin yok ka jing kemen. Ngalahun baru try. Penginang ban ong. To pinang ban ong. Ngalahun baru belai. Ngalahun baru Jisu. Nekadok cisin ba pi lanang ban IT hok try ang. Cisin ba pi la IT hok try. Cisin ba pi la hun baru try. Kini kadok pi singau tu kalong ba. Kamdan syuk keno-keno ba. Kajing pang kajing stam. Cisin ba pi lang ban IT hok try. Cisin ba pi la hun baru try. Ngalahun baru try Jisu. Baru belai jonga. Ya kuat sisin man ong ifi. Lalu pi mat ki jinjaro, lalu pi kendu ki jing ro. Lalu pi don haga taka jing em kabam hun haga taka jing em bam dan jing sok ro. Syakri yu Jisu. Kok ngok yu Jisu. Lek ye ka ai ke bau Jisu mon ifi. Lek ye ka ai ke bau try ku ha ifi. Ya ye ka lenti ke jong Jisu. Syakri yu try. Doa ka de ke bo. Ngine lek lang. Ngine pendam lang. Ngine abu lang. Haga jing duai lang. Ika bangadon ban Kristiani pi. Haga jing duai. Haga de ke bo. Ke bagenta. Ko ke long kapa. Ko ke long kami. Ko ke kun sam lang. Pendam ye la de. Ya duai lang ban ka. Kap di khamat jong pi. Penret ye la de. Pai shu Jisu. Pet shu Jisu. Pet ye di khamat ke bakan zaman sem jong pi shu Jisu. U Jisu yo i ye pi. U Jisu tip ye pi. U Jisu tip ika dok not jong pi. U Jisu tip ika jing bot jong pi. U Jisu tip pi don kam jing ram tako. Haga ne ka por ke bakenta. Ngan duai na mata jong pi. Bot ne jing duai jong haga ne ka por. Ang try Jisu gawan na kamat jome. Shime nga try. Nga IT ka dok not jong shame. Nga IT ka man save jong shame. Nga IT ka jing mot jong shame. Nga IT lut barok ka jing em jong shame. Shem Jisu ya nga. One try. Shen shari ka dok not jong. Shen shari ka man save jong.
Shen share ka jing em jonga. Ya ka bangala ailut shame try. Kini ka jing em jonga. Ngala IT shame. Ngalong ujong me try. Nado menta. Jisu melong try jonga. Melong play jonga. Metip ko pa. Ka jing em jonga badan. Tang da ka jing em bamdan jing sok. Bamdan jing hon. Bamdan jing kaman. Nado menta. Ngala hun yela de. Ngala penhun yela de. Hame Jisu jonga. Hame belai jonga. Hame try jonga. Hame sim jonga. Hame kenrat jonga. Ngala hun. Ngala hun. Ngala suk. Ngala kamen. Ngala IT hame. Jisu bai jonga. Nado menta. Nado menta. Ngai yame. Ngan syakri yame. Ngan bot yame. Ngan le ik ai ko me ong yaga. Ngan syakri yame. Ngan bot yame. Hado kebakot ka jing em ka jonga. Nganam kan randin syo. Jisu ngasyam me ka jing keman. Ngasyam me ka jing suk ka jongme. Hakaman sihim ka jonga. Yani ka do jonga. Kebadan ka jing pang ka jing shitam. Metip try. Jisu amdan kebamla akhmat jome. Barok kalong kebala akhmat jome. Melak ben penkia ada jing pang. Jing shitam badan ka do jonga. Penkia Jisu ya nga. Ai bor Jisu ya nga. Kersyan Jisu ya nga. Ngan yang yale iki jing na kermen ko try. Deka jing yarap jome. Bat deka jing kersyan jome. Deka jing yarap ka jome sim bakhoy. Ngan job ini ka jing ka banga kenduk mentah. Ngan job iki ka jing le ka banga kenduk mentah. Try. Deka jing isnai ka jome. Ngan job iki ne. Pidiang ka jing dua juga ablay. Ngapa na me kini barok kerting Jisu. Nangai na pedang jopi. Pia dua lang bat nga kani ka pot. Dengan dua na mentah jopi. Pila ban dua ha ka jing syam men sim jopi. Ha ka ka pot. Ia ka bangadon ban kersyan pi ka jing dua. Tungni dua. Hallelujah. Rila masuk horaba khayan daraba shande. Try nga dua minta kilong kapa. Nga dua minta kilong kami. Nga dua minta ki khonsam lah. Kan kaibat syanrang. Nga dua na minta ka jongki ablay jonga ko pa. Ya ka baka jing em ka jongki ko try. Ki mat ko try ki kendu ablay. Haka ka jing em bamdan ka jing suk bamdan ka jing hon bamdan ka jing kemen. Try ki dap tang ka jinjar ki dap tang ka jing kuslai ki don tang ka jing siusi ki kendu tang ka jing ka jing em ka jongki. Haka ka kanta nga dua ba mun sim ka khot jame on yarap yaki. Nga dua ba ka khti ka jame ko try men kener ablay men yarap yaki. Try ki khmat jame ken ton shine cheki ko blay jonga. Oh Jesus bet yarap yaki ko pa ai bor ki ablay. Ya ka bakin jak ka try ki jing ya ka bakin yo mat jing pengkia ka blay ka jing pang jing stom ka ban ben kita khot met jing ka kan tra blay ka dua ba ka snam de me ka tap yaki. Ya ka mela pengkia yaki ko Jesus bet jonga. Ki long yin ki long sam jing ki ko try ko blay jonga ke bamdan ke jing siau tho jing mot. Ya ka men yarap yaki ablay. Ban pen siau tho jing mot jing ki pendap de ka jing suk de ka jing keman ke jame ko pa. Oh kendap de ka jing it ko Jesus bet jonga. Try rap lam isna lam ko pa be. Me pediang de ka jing dua jing ko try. Ko blay shibon Jesus bet jonga. Shim kina barok ni dua pan kerteng Jesus. Amen. Amen. Yero it right. Nangai shim bentalang bat nga ka ka por. Pia dua. Bila pendam jing dua. Ublay tip ya fi. Ublay don rengkat lembat pi. Ublay ni rap ya fi. Ngaduk mentah. Penhun yela dia baru try. Ngalahun baru try. Ublay jangan jingkemen. Ulong lembat pi. Namun tak keberam juga. Amen.